kene ki ukrish bakuit tong duai nagabenta Mary Savian ke jing jatait mam jukut men sian jongi duai nagabenta irrevelson lawai benio jing khoi jing khia duai nagabenta Agnalia Wankar perang hapneng ke jing shutam bajur duai nagabenta Redalin Lingkoi bari kulum jongi pa inio ke jing khoi jing khia ko himen ko para hakane ke yukrish bakuit ngidon rangkat badngi Father Marcellinus War MSFS iba pule menta ban sumar yakikun samla badngi nang tuai kerpai na benda jongi hakane ke yukrish bakuit bad kejing tumu jongi baro lang soiso bad ila tre ha umroiru lese don kibayo I eu ha umroi tenginang shimenta yakamas bakinia dai Father Marcellinus. Sim di ruai sedang masuk kuit nomor dai pun riu. Step sitting kong katayo Kabarya shutting tab galakil Ya utray ng cleansing you be You will come right again back and keep Hallelujah Hallelujah Hagtung pa baru kon baru mensim bakoi amen kejingi jung try jingi Jesus Christ kejingi ublai lem kejinga slop jung mensim bakoi kindon barbar rengkat bat pi hak ne kamas bakoi jingin duai kerpang na kabenca kini men kipara kibalabu ya kijing tumu kejengki halo kane keduan kedupat ni duai bo blade dragon rat una heki ya kata kejing terang kejing kuat kabaki don hopok adnot kamen sim kejengki duai ru holiday shimet ni barok kabai shibenta ha kane kamas bakut ublai unsa kerku kerdo yangi pada hakani kesngi idon kata kejing pengkrek ban pediang yo men sim bakut haka Pentecost. Bat ke gospel mencari sengi, kapan kan mau ngi, ya kita kikam, kibau mensim bakod, unsale na kabanta jingi iwe pa iwe. Kabadan kam kolong, bangin ay lat yo mensim bakod, baun tray kam, haka jing im jingi iwe pa iwe. Kijing play kabadan kong na kam jing ke apostol, yo sengi bakumno, o Paulus baru Silas. Wat hapedeng kita kicing penrem kicing kialap ya kerteng jo jisu namar balik kidap dakabo jo omen simbakut open klanya ki uai takabor ban yaisha ya kene kicing hakapan yalap ya kakubor babha ngiru gidan kam ya kabo jo omen simbakut kenang bangila ban shempang kenang bangila ban pendep ya kata saindur ke bawah blay ula mang nak benda jing iwe pa iwe ngin sabjar shipang ngin kemit la ka jong ka mensim ngin keli halade hatong ala island em yo mensim bakut ba on tray borba haka jing im gujenga ladang ampat island
jungin pan ke jing e ke jung ble kam ta me ha ke jing peng kre ya ka Pentecost bangan yo pliang yu ha ka jing im jungi in pan ma bru no ble na ka banca kilat kitam kuduna kenang ba ka ne ke jing shimanta jingi ha ka ne ka mas ba khut kalang ba bidor hakmat jung ngapla hau play badan bo agaro berarti komen kepara bala le por shibone dari jing berkat dan kejin kam pada jing leklet dari jing lek pala jinga dari jing lek pala jinga dari jing lek pala karau jinga nama kita kapan Maria koi kebaisa Kristi ya kengel bagi koi Bagi komen kepara menuai nak bentar jinga how try play jingi ublay badan boa bero unisne ini badan dalam ma biki pop jingi unya lamingi syaka jingim bam jikut Amen. Try can drat ko play sayangi Try can drat ko play sayangi Kristo mako Kristo mako no penim jangi penim yani Try can rako play sayangi Try can rako play sayangi Kristo mako Kristo rako no penim jangi penim yani jongin ya dawai doa hangi ko play badan boa bero bad ba isne bangin yo benta da shisha ha ka jimi pa jong Chris ukun jong me uba im bad basen sha rengkat bad me ha ka jingalang ko wing jong men sim makoi ublay junom la junom Amen. Kajing puli na ki kam jong ki apostol. Ha ki tu ki sengi, ki patba ki Filipi, ki la ya so lang ban Persya ya Paulus bat usilas. Bat kinong bishar ki latar ya ki jan phong na ki bat kila ai hukum ba un syo ya ki da ki ding. Bat enda kila penmong jur ya ki kila thep ya ki hapo patok bat kila hukum ya u nong ap patok ban pikir bahaya ki tang mar suyo ya kane ka hukum ula thep ya ki ha ka patok kaba kam syapo bat ula pendat ding song ya ki kchat jongki te hamar kapor siteng senya u Paulus bat usilas kila ya duai bat ya ruai ya ro ya ublay bat ki weipat ki koidi kila sengap ya ki bat kensan laki ujumai u bajur haduk ba kinong rim kapatok kila khnyu bat mar kumta ya ki jingkhang baro lapli bat ya ki kenjeri jong uwei pa uwei la slot no haba unong ap patok ulakhi bat ulayo iba ki jingkhang patok baro kilapli
rangkat ula say yala kawat lam bat ula mut ban penyap yala de udah tharai ba ki koidi baro kila laj Henry Paulus ula perta da kesur kabajam wat pen mensau yala de namar ngia don baro hangni te ula pan jing shai bat ula mare shapo bat da kaba knyu da kajing ting ula dam ngon hakmat Paulus bat Silas bat ula yalam yaki shabar bat ula ong kurang ba ngadai ban le ayu ban dup laj em kipat kila ong hau tu nget hau utrai Jisu bat pin salaj em ma phi bat ka ying ka sem jong phi to ki la yalap ya kaktien utrai hau bat habaro ki badon ha ka ying jong ha katahi kapor mit ula shim yaki bat ula saj ya ki jingmong jong ki bat la pen baptis ya shi sendon bat ya ka ying ka sem jong baro ka wei te ula yalam yaki shak ying jong bat ula ai jing bam yaki bat ula le kemen rengkat bat ka ying ka sem jong namar ba ula nget ha uplay kaktien jong utrai Isamu ya ulay. Psalm Chispala Pupra number Praspa Sanpunriu. Praspa Sanpunriu. Antifon Baar. Ngatang syukot mes ngabyanga Mila pensyanyanga Mekersyan mensim jonga Haleluya Ngan rai ai nguyu trai jonga Dagadon Kemadangan raya roh Haleluya Naman misngap katinjangan Ranyak kekuyami Ruhatem berjami Haleluya Ngatang syukot mesngap yangan Mila pensyanyanga Mekersyan mensim jangan Haleluya Ngan wanai nugerteng jami Jingin baku jumi Ikuran dibayane Haleluya Ngatang syukur mesngap yangan Mela pensyanyanga Kesyan mensim jangan Haleluya Ngatang syukur mesngap yangan Mila pensyanyanga Mekersyan mensim jangan Haleluya Haleluya, Haleluya, Haleluya. Gan pasyapi yang mensim jeng kajing sisyang utrai
Unyalam ya piba Shaka jingsi shabaron Hallelujah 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 Utrai undon ringkaut bot pi Ringkabat piro kajing pulay na gospel bakuid katkum uyuanis. Kabram amig utrai Hagata kapor u Jisu ula ong halagi sindran mintanga late no shauta ubala phayanga penban omdon na phi ubakiliyanga shano men late Henry namarbang ngala iatu yakineki kiye happy kajing singosi kala dap miar hakidonor jongpi lajar katha nga iatu happy ya kajing shisha kabha iapi banga late no namar rangam late unong pentengen unom wan shapi Henry ranga late no ngan pha ia u shapi but enda uwan un pin sngutu ia ka perthei sapang ka pop bat sapang ka hok bat sapang ka jing bishar sapang ka pop namar ba kim ngeit hanga sapang ka hok namar ba ngaleit shauk pa bat pinom yoishu yanga sapang ka jing bishar namar ba ya usim chungan ka perthei dala penrem ka gospel jomutrai Kajing amig praise Komen kepada bi hau Jesus Christ kini kisngi yas ngeu bakom no Jisu open kre ya kisenran jengu banyat lenti klem kejingdon kejungu kabamut unsa ino eki ha kabormet kejingdon lang kejungu reuongki bangan saphai pi ya umen simbakui kamlong kabasuk yak apostol banyo sngew yak ne kasur na ukonrat chengki ubaladon lang rengkat batki ubalayai rang rengkat batki ubalalai shibun ba kikam rengkat batki henry mentau uong haki bangan salai no napi denak takadau Jisu upen kre eki ukwa ban penken mau ki ba kana ka kamya lap ko chengki kade ban peteng henry om rengkat batu henry un sapha haki hawe pat unong yarap lengba simbakoi lengba umen simbakoi ublay u Jisu un sadon rengkat bat ke apostol bat rengkat bat ngi we bai we bat menjakas ngi u Jisu penken mau ngi ya tak ke bau men simbakoi un sale anda ulawan kabanengkong umen simbakoi un sapenken mau ki syapang kapop un penken mau ki syapang kahok un penken mau ki syapang kata kejing bishar barhabang yong kapop ke kata kapop kababun sin ngi kibriu ngi le ha kejing im kejing kapop kabakrau kabangin le ha kejing im jingi kelong bangin kentai ba uplay dan shu ha kejing im kejing the refusal ba uplay dan benta bat ngi ha kajing im kajingi kabangi sngew halade bangila bande klem kajing don kajing ublay kene gede kita kapop ka bakrau ka ba ngi kipriu ngila bande ha kajing im jingi ka ba kentai ba ublay dan benta shu ha kajing im jingi iwe pai we ngong halade ngakubur bangala bande ya kano kam klem kajing yarap kajing ublay kabamut ngaong halade ba ngala kala ublay ngila kala ublay ha kajing im kajing namar balay ngila kantai ya ublay ha kajing im jingi kabaman lakasngi ujisu lang ba kading pna upan kan mawingi ba
ngilayo ya kata ka jing siuspa upen kan mau ngi bangi dei kita kibri kibala sya penrem kapop kasang ka bangi lale kamut ngi la sya penrem ngim dan hok banyo ya kan ka jing pendim reda ka jing yap ko jingu upen yo biang hingi ya kata ka jing im bam jikut hanre bun sin ngim pe phang ya kan ka bau bleu le na ka banta jingi ngiklet ya kan ka jing ik bakra ko jong ble ngiklet ban pen ngeu rit yal de hakman jong ble ngiklet ban pau ble ha ka jing im ka jingi u jisu menta ka sngiu ong kane ka de ta ka pop ka bakrau ka ba manga ngala bande da ka banga kan tai ya ble ha ka jing im jinga ka ba man la ka sngi ni kan tai ya ble ngi ong ba ngam dan kam shu ya ble ha ka jing im ka jinga kabar ni de ban kan mau bau ble ula ahni ya kata ga ula ahni ya ke bangi don kam ha kan ka slaprathe ban tre ban kita ban ka mai ka hok ban te ya ka long ying long sem shibun kita ke jing ke bau ble ula ai na ka banta jing baru ble ukwaru ngi bangin tre hok ha ka jing im jingi bangin le bha bangin yai ha ka lenti kepada bangin yai ha ka lenti kepada kamlong kapop ban kamai ya ka spa kapel kamlong kapop ban tre ban pen bha ya ka ying kesem re balai pat bon sin ngi hap ha kapop nomor ble ngi pendan kambakla ya ke bau ble la ai na ka banta jingi ngi sim dak we pat ka lenti ka bamedai dor ban kamai ya ka spa kapel ngile klop ngile sniu ya kiwe ngipen mong ya kiwe kenang ban pendap ya kata ka jingdon kam ka jingi ka bamut ngipen don kam bakla ya kata ka jing ka ba oble la ai na ka banta jingi bat ngihap ha ka pop ngihap ha ka pop kabalai ngitip scam ba ka jing im jingi don kam ya kata ka nong rim da ka paring ong ka foundation hamal laki culture hamal laki society ni don kata ka nong rim ka bangi hap banyeng ka bau bleu ulabu na ka banta chingi iwe pai we kum ka nuksa ka we ka nong rim ka bau bleu lai na ka banta ki im lang salang kalong ban buram ya ka ching im ban buram ya ka ching im ka bau bleu lai na ka banta chingi iwe pai we ha kasi habang yong kajai benriu kasi ngidip bade kita kajai benriu keba tip beriu tip le keba mut ngile bahai kiwe ngitip ya oble ha kajing im jingi baji ayu habang ipen kelam ya kane kanong rim kata kamut ngile pop ngiong halade ngatip ya ke kata kapop ngale ya kabanga kwa ngam kenshu ya kata kanong rim keba oble labu na kabanta jingi baji ayu ha kane karugom ngingop ha kapop ngiklet ban pai sho oble ha ka bakhadu ngin ong halade bangim don kam yo oble ngala bande ya kana ko kam dalade ngan batai ke ka babhana ka banta jinga ngipen klam ya kata ka nong rim ka ba oble ulabu na ka banta jingi manta ki por bale ki pri kim ting shu ban shim ya ka jing im jang ki we nomar bale ngipen klam ya kata ka nong rim ka ba oble ulabu na ka banta jingi balai ke jia ke jing pen hap kon nomor beli ngipen ken ya kata nong rim ke bau bleu ong bangi de ban buram ya kata ke jing im ke bau lai na ka banta jingi ko men ke parah uji su menta ka sngi wong baleng bau men sim bakut en sapen kan mau biang ngi bangi don kam ban buram ya oble bangi don kam ban buram ya ke nong rim ke bau lai ngi bangi don kam ban ka mai ka hok rengkat bat oble umen simba khod un sapen kan mawngi ya kene ki bangi don kam bale ha kam jeng ki apostol kelong ar got khalai pue ta blai pa ar ter ngi iba kumno habo petrus ulai alap ha ki pai ba ki ong kumno ka dono jingi kala dung ngak ka dono jingi kala dung ngak ka bamut ka penkan mau ki
bakatak ek ka bakilale kapenjengai ki na oble kapelong ki ban le pop bat menta ki kwa ban kala ka bamon u Petrus ongki pidei ban kala ka bamon pediang ya ka baptisma bakut ka bamot pediang ya omen sim bakut ha ka jing im jong pi ka baman lakasngi ko men ka para kene ka de ta ka jing pengkre jingi ban pediang ya omen sim bakut ai bo men sim bakut on pen kan mawingi bangi don kam ya oblei ha ka jing im jingi man lakasngi man lakapot bangi sngew halade bangi la banle ya kinak ki kam dalade pe ya ka ding pna ha ka bau jisu ulas din nyalade lang ba kane open kan maungi bangi de barbor ban pai shoble da ka jing sngew om na mar ba bangi wan pai shoble un kan tai ngi em kada ka jing sngew ret ka jingi kan pen kan maungi bangi don kam ya oble ha ka jing im jingi ka ba man lakasngi bat shishu jisu pen kan maungi ba anda lakut kene ka jia lenti jingi ha perte ka don kata ka jing bishar om ba oble kwa ban kan tho ne ban kan tai jingi hare ka jingle ka jingi ha ka ne ka slaperte kan ai ka jing bishar na ka banta jingi we bai we ka gospel jong Matius kalong arpusan yu iba kumno ha ka jing bishar unang bishar open yaklat ye ki blang na kilang berat baka jing bishar ka bau ai ki lang kat kum ka bakile pila le ya kane kene ka bainang ka jongpi pila le ya kane kene ka bainang ka jongpi kat kum ka jing le ka jingi ngin sayo ya kata ka jing bishar hak mat jong blai hakane ka mas pa khoi tungin pan ya ka jing e ka jong blai kam tame hakane ka jing pengkre jingi banyo pediang ya omen simbakut pen kan maungi barbor ya kata ke jing sngew rit ke jingi ke jing sngew bangi don kam ya oble ha ka jing im jingi ke baman lakasngi bat khadu ya wai kan pen kan maungi bakan sadon kata ke jing bishar ai bangi le barbor ka babha khnang bangin yo yaw tau so obabha ha ka jing im jingi ke baman lakasngi ai bo jisu uba ngin si yo pediang ha ka ne ka Eucharist pakut on ya rap ngi ban pengkre bhail de na ka benda ka Pentecost ngin da ka jing shirham ngin karpat yo men sim bakut baun hier halo jing iwe bai we khnang bang la ban sngo thu ya ka ta ka pop khnang bang la ban sngo thu ya ka ta ka hok bat khadu ya wai ya ka ta ka bingji bishar ka bau bleun sa ai na ka benda jing iwe bai we en ya ro yo Jesus Christ Amen. Lai spa nyopo. Lai spa nyopo. Lay ba crown tuk jan selva sing ai ti bagi terwa wine bat pu kali permai bau bajo Wai ko men ko para
Bahkan yang kecingkia jenga bajang pi kelang bapdiang pun hakmat ulai pa badan bor baro. To try playing jingkinyan ekti jongpi nagabanta kajia operom kerjeng jengu kajimento yangi nagabalang buku jengu barok kawai. Doa yang kerpat ku try bangin shem jingkemen barabor hakan yang kecing maya pasca kenang baka jing pentemai kabai trekam hangi kalong kadau jong kecingkemen baklem ku jengi ngipan yang kene dau Chris utrai jengi. Amen. Utrai undon ringkat bapi Ringkat piru jogentiu yala kidonon ni kecil yagi shall try jengin aingu yo try kenran ublei jengi kai shong hau bakadei da shisha kalong abasyang hok bat kabade kadei ti jengi bat kecing penim mengi hakipor baro baniro ime ko kenran rai kham tam hak ne kapor baniro pendon borom syuk yeme na bayau Chris ukulang rot pasca jengi laknya jupe banterwail de nakabenta jengi baduya daingi da kaba yaya sait nakabenta jengi hakmat jengme ulong mujingkia ubam yapshu ukulang rot ubalasya penyap sisin ubaim jinom namar kata habaladap mia da kacikmen pasca kapertei baro kawe kerisa da kacinyero eme kibob nengru bakiken hun angyam kirwai lang kecingwai jong kapuram jong me baki apan benar klem sange Ubakud utrai ublei kipan neng pertei sawadaga uram jombe Hosanna Hosanna Dorai ublei shatra Hosanna ublei juno and Yaroyu Bawan Agam Pejengu Trai Neng Pertei Sawadaga Muram Jombe Hosanna Hosanna Dormai Ublei Shatra Hosanna Ublei Juno da shisha melong bakut utrai katme jom kacing kui baro namar kata ngikar pada me tu pen kui pen kentang yang kacing terwa jengi da kabapa yu men sim jome kum je halo jengi bakin kelalong yangi kamet bakasnam jong utrai jengi uji sukris hakapo baladino yu badala kamon sengha ulap diang ya kacing syak shitom ula shim yokpo bara kabaay ngo yame ula kadia yo balay halaki sendran uaw to shim batobam na kane pibaro nama kane kalong kamet chunga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hagaju kurukom anda lala yabam ula shim ya kuri bada kabaay ngo biang yame ula ay kahalagi sendram uaw to shim batodi na kane pibaro nama kane kalong kakuri jong kasnam jenga jong kajutang batmai batbam jikut ya kabaan penmi na kabenta jong pi bat na kabenta kibabun ya kaban map ikipop jole ya kane ban ken mau yenga
Cái chính mày ai trong cái chính nghe Kata sin bagi bamyu ne uku Bagi inagane kakuri Ipena kajinya jome kutroy Jajadu menwa Nama kata ngi ke bapan mentai ke cingya ba ke cingmi ba cilu ngi trowa mi ko try ku jong ke cingim ba dia kuri jong ke cing penim ngi dai ngoi dem nama mela nyeu ngi ke babit banye ma jong me bat ban syakri ya me dak bas ngaurit ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta ka met ba ka senam kris ngi long ki bala penet li ko we da umen sim bakoi Token mau putra ya kebalang jomai Kepala Priyan hasadlah kepertai Barto penjenai khage cingit Enggan baru Francis Sukpa bakkuir jongi Gilbert Marvin Bishop jongi Barbaro Kilindo Perkirunium Token mawlam rehin man kipara shendrang barkinthe Kepala yoti ada kebakrman ya kejingmi pat Bar ya baro kepala kelarno hage jingit snei jongne Top tiang ya gisha kejing shai kakmar jome To isne yang ibaro ikrpari yame Baringgar bar kamaria te sudi bakoi kakmi jangoblai u Joseph bakoi u Korim jongka Kepas sol bakoi u Francis di Sales bakoi barbaro kurik koi ke balapen sungo bhaya me patang lapatan ngindo blong ke babet bani bentalam haga jingim bam cegot bar bangin yaro bar pindon borom yame dau kon jome u Jesus Christ Dau lembadu badhau Kalong hamil blake pa badan bon Haga jingilang kaway chumen simba kuy Maro paburam baga chingaro Chiu nom la chiu nom Kumbala hukum yang ngi daw nong penim bat kumbala hikai ngi dak tin blay ngi not ban ong kukpa chungi ubah beneng kelong bekut kerteng chome kanwan kelima chome kelong kamon chome hak neu ubah beneng try ngi mentra kajumbam chungi ke bahara singi bat cuma ngi kerenkang chungi kumbal ngi rugi mat ke balas sendiri bat wajalam ngi syak chung shoy Pray to light in the bus new. To play ni kerpat ko try na kajing snew barok. Ha kajing sabun jung me to ai jing suk jing sign ha kisngi jungi. Nang bada kajing rap kajing snei jung me. Ngin lai barabon na kapop pan ngin yo jing yada na kajing jinjar barok. Kat bangin ang akmi lenti. Ya kajing kermen bakhoy. Ba kajing wan pat jong nong panim jungi. O Jesus Christ. Namara kajami Namaima Kajami Namaram Jinam la Jinam Ku try Jesus Christ Melaong haki apostol Kajing suk nga i hapi Kajing suk janga nga ai hapi Wat pet ki pop ki sang jungi Hanraya kajing ngek jang kabalang jang me Bad ha kajing sabun jang me to ai kaya kajing suk Bad kajing yatali kawe kat kum kamon jang me Mame ba im bad basan siya Jinom la jinom Amen Kajing suk try kanan barbor Rengkat papi Ringkabat Hidu Ito yung terway ka na kajing suk Iwe hayo Kukulam ron May bakin rogi mo kapentay Those will say they are Kukulam ron May bakin rogi mo kapentay Those will say they are
hakmi ukulang brod jong oblay hakmi ubakit no ikipop jong oberthe suk mangibaro kibala syakot syak jing khawai jong ukulang brod ngam syong hok memendung pok ying jenga ratio ang tanda jin bak mensim jenga kan sekian me benda ben biang yang aku try da ka jing sun ba jing is ne gan shu le qua jing ni ya jing Mependap shanya kakuri jangan Mependap shanya kakuri jangan Ya unganmu haungan snow Ya ngisngamu eme ko Jisu na kabanta kane kalat ka ba malaay ngi baneshim banta ha kane ka yu Chris bakut hapo kadunot ka mensim ka cungi ngilayo pediang yame lempep mensaay ngi ya kata ka cingim ka batamay menta ka sngilang ba ka gospel mepenkan mau ngi bangi don kam ban sngew thu ya kata ka pop ya ka jing shisha bat ka hok ko Jisu bi ngi pan mau na me ha ka babon ki khep ngi kan tai nya me ngi sngew halade bangi la ban le ki da ka bor la chong ngi klet ya kata ka bor mayan ka chong me ha ka ba mala thau ki melai ngai ki babha melai nga ya ka chingim rebun sin ha ka jinglong hanga me ka chinga ha kata ka jing sngeu hanga me ka chinga ko Jisu bi nga kan tai nya he ngong halade bangala balle ki baro lem ka chingdon ka chingme ngapan kelai ta kanong rem ka ba malai nga nado basdang ya ka perthe ngalale ki basniu ha ka chingim ka chinga ko Jisu bi
hakan kasngi mepen kan mau nga bangadon kam ban yo priang yo men sim bakui kenang bangala ban pentamai ka jong chingim kenang bangala ban sngeu thu ya ka chingkor dor ka chung me ka chingim ka chinga kenang bangala ban sngeu penrit ya lade hame habangawan pai shme go jisu ngapan kan mau ya lade bangadon kam ya me ha ka chingim chinga ka ba mal la kasngi ko jisu bi ha ka ching pen khrej ngi na ka ban ta ka sngi pentecost angi ya ka ta ka bo chung men sim bakui bangala ban sngeu thu ya ka ching long pop ka chinga om ka ta ka ching penrem ka ba makwa ban ai nga om ka ta ba makwa ban kan tai nga ko jisu bi re lang ba ka ching sngew rin barbor ngan kubur bangadon kam ne me ha ka ching im ka chinga ba mal la kasngi balang ba ka ching de ka chinga ban me kan ban ra ngai ya kata uso ba bha ha kasngi jong ka bing jing bishar ngan yo ya kata ka ba nong ka ba hok na mar bale ngadon yo men simbaku obapan kan mau nga barbo bangan ye kalinti ka ba bha bangan le ya ka ba bha bangan pediang nga me kum bleu konrat ha ka ching im chinga ka ba mal la kasngi ko jisubi to ai nga ka ne ka ching e ka ching me ha ka ne khlimat ko jisubi ngidwai ro na ka banta shibun ba ke men ki para ki bai shimenta ha ka ne ka eucharist ba khot hala ka chang gi kisam ki badon hapden ka chingpang ka ching stam ko jisubi tuk tai ki ai ki ya ka bo chung men sim ba khot ba on pen shay ka ching mon cha par khat chung ki bakin kloi ban pai shime kham ta me ban pdiang me kon ra ka ching ki da ka ching sngorit da ka ching kubon ba ngim long e khma chome ngilong tang ta ki nong pop baro ka bangi don kare ka ching ko ko chong me ko jisu baki pen kot pen khia ya baro ke men ki para ki bala bo ya ching duai ka ching pat ka ching ki halo ka ne ko duan ko dupat pen kan tang ki pen khu ki pen da ki da ka ching e ka chong me Jeng ong lang ngiro ime ko jisu ngiro ime ko jisu ngiro ime ko jisu Jongin ya dawai Tu sha skor ko try ya ki jing dawai jingi ba kan ke jing ai ke liang ba kentang jang ga jing sispa ngi kan wan ra ngi ya ka jing yarap ha kan ke jing im bat ka pen yo ya ka jing kemen jinom ngi pan ya kan ne dau Chris utrai jingi Amen. utrai undon ringkat bat phi ru. uble badan bor baro un kar khu kar doi phi ukpa ukun baru mensim bakhoi Amen. kilai suk kamas kalawai Isingo yau play. Number kendai pusat. Risa kosimu pagi bleng syat bleng naba yul o jing dum laweng alleluia tuk men kosim Maria tuk Maria, Alleluia. Kaburam hokpa berdukun hamesim bakoi, malang ba meringkong, kunjumata berbarabor jenam la jenam. Amen. And your royal try Jesus Christ.